Haka benengkong ngasngoban aingu yoblay namar kene kapor kapakordor haka bola pelak ingi bingin long kumne kumangi long menta para bingit biit kidi kisngi ki bangi im menta kidi kisngi ki ba hadu kata-kata ladangi pet ya ka jinglong jingman jongan ka prothe ginyo i tang ki jingjia ki ba shirkhe man ka sngi hakot khubor yu i ki jingjia jong ki thama yu i ki jingle bor thombor yu ki jinga kajia ki jinga penyam patshubun ki bangi ngimla shu le se banjer karteng lut yaki bat kini ki jingjia ki penpau shai kedar bangi im hakisngi ki bakhado barhaba ong kisngi ki bakhado ngimde ban kelet bagi de kisngi ki ba usoitan utre don bor kisngi ki ba usoitan uya le kat bala ban penjot ekibrio ban job eka jingim ka jonga ba jongpi namar kata kadau ka jingkhot engi kalong banlong kita ki kristan ki ba syarai bha yalade dada ngimlong kita ki kristan ki ba syarai bha yalade usoitan daka basuk ngala benong unla banjob ya ka jingim jongpi ba jonga haka de ka por nga kwa khandiat ya bangnya pet ya ka jingmun jong ka kentin syarai ka kentin syarai haka kentin nongwe ka de watch kani ka kentin watch lane syarai kamun ban pet lane ban up lane ban sumar ngan ai ka we ka nuksai ngi saphang unong am lane watchman ka kamram jong uni watchman lane unong am ka de ban up lane ban para ya ka ying lane ya ka nuk shnong ban up yo don kinong tu kibawan ban lute ya kata ka ying kibadon ya ka jingtmu ban penjot lani ban pensniu baraka por men mit uni unong ap lani u watchman de ban thia u David ban long u ba adakar u ba syarai knang ban khanglat ikinong shun ban lebor lani ban thombor dan re menta mudur lada uni unong ap u yo thia hakapor ka ba udang don haka duty ka jong u kanjia ayu ngisngo thu ka jingjot kan wan ka jingdu nong ka bakrau kan wan namar une unong ap ani watchman udon habdeng ka jingyot thia para bengit biit ngi kum ki kristan ngi long ki watchman kinong ap ani kinong syarai banyada yalade na ki jingsniu bat ki jingpun shoy ki bapunjat jong soitan ngide ban long kita ginong ap ki ba adakar lada ngidon hapding ke jingyot thia ke jingjon kan lap yangi usoitan un yo lan bantu ban lute ya ke jingim ke jonga ba jongpi namar kata kadau ke kamram jongi kalong ban syarai bha yala ka jong ka jingim ngide banlong adakar banlong ki ba pikir khnang banginom hap ha ke jingpun shoy ki jong soitan ha ke siti ka benengkong u petros kelonong ka basan ka dekhot na ka ba pra ka ong topin le adkar topin syarai naba uta unong ya le jongpi uba usoitan kumusing uba kerhu uda wat knang ya unuru ba unguit teli rabangit biin lada ngimlong kita ki kristan ki ba syarai bha yalade kumba ong petros ngin sa syakngut hau soitan ubalong unong ya le jongpi ba jonga para bangit biin ka jingim jongi kalong thikum kaying bara kata kaying ki don shibun ki eke ki ba kordor bat ka ba don kam ki try jong kata kaying kalong ban sumar bha yo don ki ba wan ban lute ka jingim jonga jong pi kalong ka ba kordor u soitan u ap thap yang ba de pi namar kata kadaw tongin syarai bha yala ka jong ka jingim wat ai bangin long kita ki kristan ki ba yo thia ritongin long kita ki kristan ki ba syarai bha ngasung tenan ekawe ke jingtho ka ba ong kumne ka dok nu jongi kalong ka kper jong ble bot u ble hakata ka kper ula thung ki jingthung ki ba bha ka de yangi ban syarai bha yo ba usoitan uwan ban bet yo sembai u basniu u blen kur khoyingi ke kapor bangit skam bakane ka jinges lok ka belengkon kan ai men simingi bangin long kita ki kristan ki ba syarai bha yala de
blin kerko nakabenta ka burom jongo. Amen.